Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33. Ka kyntien kaba ong, hynrei pynïawad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Hynrei pynwad shuwa ïa ka hima U Blei. Hato phi wad ïa kaei kaei ha ka jingim? Ngi wad na ka daw ba ngi don ïa ka jingthrang. Haba ngi thrang bad ngi sliang bad ngi kwah ïa kaei kaei ha ka jingim, ngi wad. Namar ngi don ïa ka jingsngewthuh ba lada ngim wad ngin ym ïoh. Ka don kaei kaei ha ka jingim kaba lada ngim wad ngin ym ïoh. Hynrei ha kane ka step kaba mynta, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba kiei kiei baroh kiba ngi hap ban wad, U Blei u ïohi lut ïa kita baroh. U Blei hi ruh u dei ma u uba long u tyllong jong kita kiei kiei baroh kiba phi wad. Nga ngeit skhem kata kaba phi wad ka dei kaba bha. Bad baroh kaba bha hi ka wan na U Blei. Bad baroh kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi bad kiba ngim lah ban ïohi, ki jingkyrkhu ki wan na U Blei. Te hynrei bun bun sien ha ka jingïaid lynti kum ki briew, namar ba ngim ïohi ïa U Blei da kane ka khmat doh, ngi buh ïa ka jingshaniah ha la ka jong ka jingstad. Ngi buh ïa kata, ngi buh ïa ka jingim ka jong ngi ha la ka jong ka jingshemphang bad ka jingsngewthuh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ïa u shabi sha ki jingkyrkhu baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka long da shisha kaba kordor, kaba bun bun sien kam shym la ai ïa ngi ïa kata ka jingmut kaba don ha ka jingmut ka jong ngi. Dei na kata ka daw ka long da shisha kaba maïan. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ngeit ïa ka, ka dei keiñ ka lynti sha ka jingkyrkhu. Namar dei U Blei uba kren ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong u. La khot ïa ka ka ktien ka jong u. Dei namar ba U Blei u kren. Bad kaei kaba U Blei u kren, kam don ka jingshukor. Kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, te pynïawad shuwa ïa ka hima U Blei. Lada phi nang ban wad ïa kiei kiei ha ka jingim, phi dei ban nang ban wad ïa ka hima U Blei. Lada ngi kren shaphang ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ka kren shaphang kaei? Ka kren shaphang ka jingsynshar ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Namar kam ju don ka hima khlem u nongsynshar. Bad haba kren shaphang ka hok, ka kren shaphang ka jinglong jingim bariewblei. Ngin ïa beh brai sha ka jinglong jingim bariewblei. Lada ngi wad shuwa ïa ka mon ka jong U Blei bad ka jinglong jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha ngi. Kaba mut ïa kaei kaba ngi sliang, kaei kaba ngi thrang ha kaba nyngkong, lada ngi buh shuwa hadien, buh shuwa ïa ka jingthrang bad ka jingwad ïa U Blei, ïa kata kaba ngi kwah ha ka jingim, U Blei hi un sa ai, namar ka don ha ka kti ka jong u. U Blei hi un sa ai bad tam na kaei kaba ngi khmih lynti ruh. Te ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin pynkylla noh ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ha ka jaka ba ngin wad ïa kaei kaei jong kane ka pyrthei, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei, wad shuwa ïa ka hok ka jong u. Bad kyrmen ruh ba phin ïoh ïa kaei kaei kaba phi thrang ha ka jingim, tam na kaei kaba phi khmih lynti ruh, kaba bha tam kaba phim lah ban pyrkhat lane mutdur lane ban sngewthuh. U Blei ba sngewthuh shaphang ka jingim ka jong phi, u tip kaei kaei kaba bha tam na ka bynta jong phi. Ïathuh U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.